Karen san netanya halo ko village admission bill bala penlong da kan hun ki samla mola rengkat ke jinan lang ka KSU ka FGP jong ko mola circle hanek si kelas akhi da poi ba babon botoi bansnga bi ke jipen sai halo ka tai ka bill ha gane si wal ka liang CM ka KHDC ba PNCM wala wala kular ban simenta lang ha ka jipen sai ya ka tai ka bill ndai ha ka minute ka ba khadu ulak lak tien mat khlam li show kumta ka ba khadu na ka liang ka boss ni cha KHDC syam lo dan bami khaman handai dan bok pat bala dan ka liang persha jong ka konsil hapo ka jilam jong ba aden ba syom kiba bun kinong kren kilapan pau jing mam sotonat bani I ba kinong yalam jong konsil ki kloy ban kelak tien pat ban hun phai halor ka issue jong pai ba handai ki ai pat ki jing ro ki mi khamat kan thop yu ba aden nang tau ba James ba ban ba syom ba punya SDM ba witi musa ba ki wi pelawan khanang da ki so khia na ban ta ban pensha ya ka issue ko be de ba kan ram ko pin klumar hi thlim yu ba halo ka VEB bana safety dinong song snong menta hatola mo ta kador ba snong kabangi jupunan kamboro sikata tengah slow la dengi hun bangin sa kinero ya kene ka hok ka jingi sa ayupat ko kipat bangano ndrai la rangi ni slow bangani galong ka jing ta madyang la pinki la kinyo menda la pinkinyo yigi longrim jong ga jain reu ngajuang kat sabangalet ki dorba snong kilong ka kenro ka ba khadu jong ga jain reu la la khlam hangni la ya khlam ngimla su ban khikli dan lele de tena mar ka takada ko kipat ba kalong ka badon kami bangin sngotu ngen persang banyak nagoi ka jaga sawai ka jaga bangin na community bat kum ka arpa ngilai song ban perkhat balada ka don kam on ngila da ban yat ban pensai hagi mabun ki snong ki badoi ngen san lumbyang ya ka jinglang pat ba ka dorbar pat ba ka bahe bat hanta ngen penbenai ki rai ki ban penim ya ka jat ban riu balai ni hawan kan randin no nawar kiong kumno ana hakapor bangilum yaki dorba yaki nongalam snong yaki ramba snong sorba snong haka sautrik jongni upnai balala hangte hapo khasi national dorbar hall kilawan ngilai minjur bat ngila penlong yaka public rally hangte po manan student hakan riu trik kalalong ka job kalong ka itnat ka sarkar kala pikmat ngila khot yaka pakhang office Shiteo, daga jing community, bayni trailang, bagi bos nong pemanggilan kot, haka sautrek, hendai kelak pulam no, bat beli lasak nyon ben tang kitu kiba pep haka ni gesmi, bat kalong kumbathe puja, bat udan uang rambas nong obaynya, o barden, ngasngo buram, nawar pila penisha, yaga jinglong rangba, pila ai lat ingi kirambas nong, bangin yalam yaga nekam, ong kamlele, yalam ngilai ngimdan namar kiong hana kumno dayalam mengiki politician de semua politik semua kata kintin politics kadai ka weni kintin kiba the puja kiba yalam bakla kiba pendu jing kermen ya upat ba ubam sutu kai kata ka politics ho kipat ba nyemdei ban shailam bakla nangni syakamat ladadan menu bawa nangi pi bao kine politics break shuru nama pini bantit kai ke jimot joga kentin politics ka politics kamot ayu o Michael Curtis ubatai kumno o Michael Curtis wayne ki political scientist wong kumno wong politics is concerned with the manner in which power is obtained exercised and controlled kataken kadai ke politics ko kipat ba hato ke politics kadai ke tengah baca dia ke pamlong syu tang menyajan te teng-tengi politician shisha kena bendek ngateng teng ngasai keren biria o te ngi di shisha kawang bet mo kat chabalik o politician kilai sansnem sha taben lang nuju ubrut le bakla mano sha tarong lang mangiru namar beli kita rupam perkhat rupam snutu jong kipat ba ay taga politik lakum ka kamkai nrai ko kipat ba nga kwa bani thu yepi habang isdang ye ka clean politics campaign isdang nadu ka temrai ka thmei jong khon khasi khara kumnu seng hima kumnu jits im jit kme uda wat uda duai uda phirat uda khot ka pa diu blai nong bo nong thau dai namar ka taraw la tip yiki sim yiki hima ji ben yiki sim khasi kum ki sim blai ya yo sim ke hima khairim hadu menta ka nem kan tam kadang ya latip yiki Shisin shisnem kadon kata ka duai ka phirat ka aingo ka idem yo blay no bo no thau ka jat ben riu khasi ka dei ka bawat ya ka mon ka jo blay ka ba shine au blay ka jat riu te blay bakum kita kimalanang kimala start ni snutu
Bat mentang ngila long Kristan lesi kibabun ngila long Kristan labun kibalong Kristan kamper ngila ban hagi nu di balang hato kalong pop biu Kristan bani dan mentah ka politics ngasiyong ikibriu habang ikindu ngong la piang baka politics kalong ka basniu daga politics kalong pop semua bahasi penduai jurlam entau ba arden bon resign no te yo ko jong ai yang ite trai mo ngidon na dia yala jong pak piong ka bajamo ka kalong kum ke kam lesi ka basniu mrengarang ipi ka politics kam dei ka basniu ka dei ka kentang ka boblei nong bu nong thau labu ki polka scientist ki patai ka dei spang ka bor ban sinchar klembor snong klembor thau nyemla ban penyai bek penyai renti ye ki snong ki thau kuji lesi la da pisha enga nakam ta ki pat Kristan ki benan hakane ka ri kuji kiba jusno to bakla baga politics kalong kabasniu ayu ken ka kren sapang kata ka bor ka ba Michael Curtis wong lechiying yo piong ba shuthak bangarden lechiying sa puli ka Bible puli ya kawai ni gishiti ki ba apostol Paul tho shegi nong room kal nong ka khan lai ka khot ka man kong wona bam dan kunu ka bor lem dan o play tu ki pat ba kani ka bor ka ba sinshari ngai pi kani ka mo play la bo kerpang nang ta kola sai ke nang bani kong khat bakhan riu na ba haula thawi ke baro ke bangila bani ke bangila bani lagi bor ki khat ki hima kene ki jingbo bek ki jingbo renti ke jong play ko ki pai ba dei bangi ong ka politics ka basniu kai ba ki sayo ban shim kabu namar ka takadao don ki ong ha ka politics te pi leila shinu pi banyai bek banyai ho ha ka politics te angel su ki lang te na ka ngang ong am jingek ka ba kum ka ta politics ngom set artli ki masih kertong aga ju asem dampra ka sem pum angel buksu lete no ye kan shu ni tenama kata kadau ban shu pen thami ki pada sabang kata politik tang ban pen kerandin kalong kai ka basniu dei ma kata kala dei ka poringi bangin perkat kini kidon ki jingas no ko ki pada bat ki ki baja hagi ki sni ki pamata ngakwa bakum kasnong maulai kata pidana yang ni lej menta shala ki jong ki rang ba snong ban kli ki kai karai pitip ayu piadan benta ayu habri ba ketua rai lai ho trek ang tai pok puru kum utrai snong maulai ubra pun ubra kha ubra he apo maulai ngam kwa ba kan nam maulai kan du no menta hagani ka por ka menta ngam kwa ba ki rang ba snong maulai kinong tang kinyang kongo dalam dai pa ba kidai ban lum ban lang ya ka dorbar jong molai borokoi banong ngilek kumno menta kan ma ni thu ipi ngampat jupla ya kani menu ngaswa ani thu ipi ni ka por menta hapor mangadang li kelas ba pintip adu kanu ngai ya ka senong molai ha ka por mangadang li kelas minswa ka por jungi te tang pertiak molai bi yo tang pertiak ka molai bi nga ko ke singi ni thu ipi nga susat plak ka mulai bi si ka mulai bi nga kenrup yang toy kena ngadat na ka terpeng belum tidak yang tu nga bi te manga mulai atau la judan badak brio na yang jupi ba bi je ka snong ngaladat brio nam ta ka snong mulai bagyong ba ka mulai bi hadu uta wong mak pinga baklang ngonda fimong baklang antat de benet kot kini petila kenamar kata ko kipat ba kata dei nama ka mensim kaji slorem di mentah baro kiong balaiken kalong no kumto kalai putri kat sa bangalai kira basnong kia benya mentah bakyong badan mi syakmat banilam bat ka arpa namar katakadao kala perkat bangin salum hagini ki kindak sni ya ka jinglang ka dorba bangara kerpak saisin kadai ban kame ya to dorba ka bangin lum kalai putri bat hagani ka sni ngini ki tiye nam tangari baka jadri wala day belek support Delhi wala day belek support Supreme Court wala day bani kendo yang Chief Justice jong Supreme Court halor kini kian kibimintang yin kom ka jat benre ko pipata kajingele kampat kot bak ngin hap long kibayesha ngidon tambar long kibayesha ma wanum kriki ala sipteo long no em kamat simpor san benai ru kamlele ngong kiong de kani kam talai du school bigi kon ngong dang aku sak kelas sistem bani bodu serta jengim dai dum dai mani du sistem dum lele ngakloi bu kun jang du school arsnem halla don kam bani yaksa nam taka jaj mriu naman la ngim yaksa menta kalakut la yang menta la yang la lim ta la lim ko ki pat ka
Dai namar kata kadau ngong yim don kam ban kerki teng ha jinglong briu te kerki ba ngi bolong nomi kemak sutu ye jing kerki ba masin job lawan hayi ngapan skim masin tap skim masin non biang pam no hi ngong i ba ye sha si ka jing sha ka long badon kam ma ha bai shong kurim manu mam pa khun kwak ti kwai ndai khandai manai spo manai tha ba phi apo kata temna yo apo kata tala di jing pri Tetapi nama kata ni don kam bani syak ko kipat ba ni ha bani syak nang ni sikma sakkan no ngin tang ha dia jintin dai tang gawe gi don kam ban jo gi nong lam am gi ban syukur ya geri ba dia kecak nilai syak sitom nilai persang ban le ye nam ta ni bakla na kawe gi jing long gi jonga kalong nga khamlong priu badukhi ha constituency kyong ba phe biang ko phi than phe ngong lem na ta bun kam ta phei sia ba pen du khi nga ngong la bi phei ro kana to sngai ngong tai lok kemi ngong la bi phei ro phiong tai nga phei tu sngai phiong noi nga ni kum to pat phei ba lem not phei dang tham ka jabing ta tham ka jabing phiong to tanga ro ngadom ke ki thai nga sin la ba ma da dom briu jar khat phile ka tu pot khemia stai ka tu ro khemia ro lang panai sak berngem tu lang hu kata ni jingam briu tenaya peknya kata ka jingdom ka jingduki nang hape ya ka kam ka jing syukur kan ni syukur nem ya ka menta kibun dina apis ngap itu barden ha ubas sarong nani ubas musta dem pa angin susta mereka ko ingin persang banum peleranya pi ingin persang ban treni ka badai ingin persang ban sei kimat jing tai ki papiang ban ingin persang ban le tang ya ka badon kam nakam ta ki long din ki mandin ki jungi dewa ta ko ki padawi ngai kini di persang bagi pensai hak beri bagi tu ki atrik section ki don kam ni don kam ni jing kersan ka jompi ngim kenran din mentangi mong pas ne pas ka takabil ni ngim kusoi ringi kwa ban lek si ki pai ba bau pai ba unum sha alam bakala kumbang kini o ki persang ban alam bakala hadu menta nganu kanong balan ka sorka kaong bau barden ni ka arpa ki alam bakala kemingi kamle kem abang alam bakala lada kalong unconstitutional kay kebaja hapo Kashmir kikawe kadia lama Pakistan ru melalui ni tang bajawai ka hok lejong hana kalong unconstitutional ni jing sngo buram riti sensyar jom kita genong alam ke jingi kabala social kay imat dayak no kaca riu tang menek ka constitution biang dei marta ka ko kipat ba ka por kala dei ngi bengin lek mentasi ngilek sila kisnong gitaw ngine banong ngi gerang mas nong guji ngimkwa bagi rang mas nong ji namar ka tip shai badan laingot samut nagi nangalam jugi tigirang mas nong kibayalam bakala yo pai ba babon